ong ba persetujuan bak election MDC bak election MP kalong ka pair bak amlong banyak compare gabaan kalau mentangi lah ya lah kamu mau how new benar Desember ingin declare ka ya ka keteng jadi kandidat apa ka Christmas oke katakan ka direction ka bingi ai seborok ki blok seborok district dan let us see kai ka bakin submit ya ki ya ka report sami ka state election committee ya kata ngapat padio nomor ba kumo ping la ai ka direction pi akabide ngatrai la ngi compare election MLA MDC bat MP kia per bat mak balai bang ong pi kia per mar haka MP ke jingjit kelong yu riu uban le sakri ban mi satesa Delhi ne uban sakri ka konsorsi mar ban ya krenok insya MP don la airu ban ong ban le rung ban ka we pusnong le ban cover haman kadok den le hab ngi jit yau nom ikmat u MLA le nu MDC kamot ke jingjit kelong ba kesnong wat kidong le ne wat ki yeng sem lu ki expect atat ba uno la ne kanu kembri bala ban ongno ban ya rung ban ya mi la ne ban ya tunrong len ya kijing don kam ki ba bon setap jo ka snong jo ka thau kamot de kita ki bala ban yo ya ki jo le na kata ngong pi hakajing yo i jo ngai nga sim ko mo pi ba ka election MDC MLA bat ki election MP ka ya pher bak